Kani gade ke Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor beman kasni. Watlah ke curfew kadang terekam haki Thied mokhar jayau mot pran bat Ïewduh henry hadien sansngi ba kejiki klem sange kelayat henne kasngi ke santarik ujeliu ha mot pran kinong yau kimban se banwandi yaki jhor kijab kimar kimata kumjo akli Ïewduh khnang bagi Paidbah kinyo ban Thied ban pen ban pendap yaki jingdon kam juki hayeng ha ka jingla jurep lalap ba ke surak ba na ki Thied apar selong hadu sherpi bat ki wedi ki surak ba la sakot lot ki kali namar ka jingya be jengki Paidbah banet phai shala kisnong ki thau bat banet phai siki yang kisam kumjo la Ïewduh baka surok nadu relbong sadu Khlieh la sakot namar ka jing yerung yemi ki kali banket ikimar ki mata shusho la Ïewduh baki nong yau ki lawandi ki jor tang ha Khlieh Ïewduh bat ki katto kat ne ki basa dok ha basa jor ki la Khlieh ki dukan kat bah ki benta ba Hapdeng jong ka Ïewduh ki khang lot baro kaba ipang met banyu I hakani ke jinglet jurep ke Patisi TV kolong babon ba ki jor ki jam bat ki so la shubrat lot samadan namar bon ki kilas neulon na ke jing khang ka yau hakini sansngi balala